Hadien khyndiat sngi ba ka seng ka la ïoh ban noh synñiang sha ka Dr. H Gordon Roberts Hospital ïa ki oxygen cylinders, ki PPE bad ka song pisa, mynta ka kynti pat ka 28 tarik u Jymmang 2021, ka Khasi Students Union ba la lam khmat hi da u nongïalam ba rangbah jong ka, u samla Lambok Starwell Marngar, ka la ïoh ban noh jingïarap biang da ka san tylli ki tyndong lyer oxygen, ki PPE bad ka song pisa sha ka Nazareth Hospital, Shillong. Kane ka jingbteng ka KSU ban synñiang jingïarap sha ki hospital ka long kum shi bynta ban ïarap da ka bor mynsiem bad ban ïarap tynrong lem ïa ka jingkit jong ki hospital namar ka jingshah ktah jur ha kane ka khlam COVID-19 bad ka Khasi Students Union ka kitbok kitrwiang ïa ki para ri ba kin ïoh kloi ïa ka met kaba koit ba khiah bad lyngba ki doktor, ki nurse bad ki nongtrei jong ki hospital kiba la aiti met bad mynsiem ban pynbit pynbiang bad ïarap ïa ki nongpang bad kan long ka jingkyrkhu lyngba ka mynsiem riewshlur jong ki wat ha kane ka jingeh bad jingshem shitom ba ki ïakynduh.